Batisi TV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ke Batamai jangka Tata Motors Halat ko ni Shillong Ringkat baga Net Foodish Ordar mapi Ninwan Ramani Hakir dob yeng jongpi Uway upulit home gan yaw bala tip kerteng kum uba premel bamon ula khlat hasen hakas ngi palai jong khat khandai tarik ubnai jemmang arajar arpu ar hakapor kum balai beji aa min step haka quarter pwd kaba usa kabadan halat thalabo jawai kat kum ka thammai khubor bala yo lum laya tho bo ne upulit home gan ula khlat hadin bakatnat ding kabala khen kala hab halor ka yeng ba usa bat kani katnat ding kala sam lingba ye katnom yeng bat kalahap hakajaka bauni upulit home guard ulathia hakabaya dai bat kane ka jingjia ki pulit kilalet ban shimtino ya ka met jong u bat ban pendap ya ki jingdon kam kat kum ka ai ki bahayeng hasam jong u bat kinthop ya ka kurim lembat ki khon kilalet thau na kane ka jingjia bas ngosi